Ano kali direct? Ano kali direct? Edan, benar. Bibir sulok. Bibir siya sulok baik. Bawa ke lantai. Kiski. Bibir sulok. Bibir siya sulok baik. Lantai. One sini. One sini. Long. Batang na din mo. Batang na din po. Próxima edición. Próxima edición. Tokopor kalapiang ya kamginyo ya kaban sidang no ya kena ke program bat ya kena ke jingsang ya kena ke
Pulau Yeng jadi ni para banget ibi kicungi. Kumbaga Yeng kalau syariah bor kalau biang ya kami gini bor sedang kecung punya janggut balang. Dia kena kau Yeng lah kena kau bor nak kena balang berkunjung nak Yeng Pulau Yeng jadi ni patut lang karmor. Ya kabar punya Yeng syariah. Nadu ya kena kau bor kecung punya nong yalam. Yang kejelang dari malam berkunjung nak Yeng. Agar district council patut lang karmor. Isian ya kabar punya supaya piboro. Kiri orang baru kilong kami nong yalam kon samla. Jong kejelang kejarabangai kita barashman kepada thang agar district council boro upai lang. Isian bubalai dan lang agar opor. Kiri orang baru kilong kami kisumban salah agar ni kaji serabai ubalai barashman kepada thang. Yaitu boro upai lang. Karmor, ubalai dan lang hagen kopor. Yang kabar supaya pi, banyak kublai pi bental hagen kopor, banyak dong kaji seng ai kublai kublai hu. Yang direkam latuk lang karmor. Ipidiam supaya pi, banyak kublai pi berbila pelat je kopor, banyak dong rekat. Batu blai unang kurku, unang dong rekat, bat unyalam, ia kena kopor. Ngandung simsu ekopor namar kibun kibenta kibagin pendap akan ekopor kamtam ki jingkren ekumtang ini ayat sikmat daga bangan pen bena ya kini kiseng kibalau ka yeng kal penbek ya kiban ai ya ka jingkren ka jingkublai nagaliang jong keseng nilai penbek kumni kabanin kong swa nginyo na ka HNYF Kebaar nak kasih Students Union nong temai circle, kebalai nak nong kersan jong iba latip lang karngor, kebasau nak senjuk kerang bas nong temai turun, kebasan nak dor bas nong krem rungkat bat kisnak terikam jongka, keban riu nak kur karngor, bat keban nyau nak kur wanyang, bat kebapra kabalong kam kerpang hakaba ins IT haka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan pendek ya ke jingle buram kaba kerpang ke jongka bad adin jongka kasawan ke jingkren na ke yeng bad ke jingwai kaba kerpang kaba kira penkre te ke na por ngan khot ikini inway kin smoba ben shim ya ke benta ya HNYF KSU long my circle nong kerjaan dak rumba senjuk kirang bak snong bat ke dor bak snong nong krien kur khat ngor bat ke kur wanyang snobal pensiun ya ke bentai we din we Komisi pun yai pastor sejenis miswa ban penkelmau ba iba latiplang ide founder secretary jongka seng HNF Hakapor balong presiden iba Gorsyo Malang, bilong sekretari iba latip langkah karngor, bagi jukot baik, kata di sini kenai sepak kenai penriu, bat bila simti pat ia ka keran kumu presiden harus nam kata sepak kenai tak ada bayin dia le ya ka election MDC harus nam ajar sal te ni kilong dia jong kaseng ni layo sibun ki jipni ki jingbatai ka jing sneng ka jing kral na irang ba latip lang ngor ya ka ba ngalai tre badi ba latip lang ngor nadu bidang long presiden but kamdei tak kata hiru bar kejing itu jongai namarngar na he asal mangkriam kejing itu jongai balatip lang khangor lalong de bun pausnam mereka kapan thaubrian lai bak hakaran nong yalam sembalang bak kumjur larum sebijeli jo politik suruh iya daga ju kejemut kaba ilong nadu hasnang thau hadu kapor be ilong nong yalam sembalang bak hadu be larum sebijeli jong ka politics
kendiap nga susah kijing kemau yai bahe kum iwe na ibriu iba bunnia ha kat sebagai elek jawan ha kijing elek turi program seng pel iba bunnia kalau bangsa lagi kemauan ngam jula klet bagi biria untuk ada yo awan ka but halo ini para senam jongi ilong boju ilong balong pelwe sasnya ya kaba kuma aspa lai spawut kita long pelwe rote por sasnya but badang presiden HLF iba rote lang kabungo ila pun maldo ini kibadon hajan bat hasanda jongi ba ilong ba dakumno ni habli pendiang kabang kadi ni habli pendiang ka kanet kajan ka rajai yang habli penbiang ko kawa ya kita giba lakala petwil kecilong wiki lani kata kecilong smart kejongi bahe kumlong yalam ngai hangto andala poi hangto la poi hapo la poi mungi ka seng hapo kecilong jongi bahe kawa ya kita giba lala lakala petwil long kecilong wiki lani kata kecilong smart kejongi bahe kumlong yalam ngai kita kurung karam kasyong ka yi ka long poi hapo la poi mungi ka seng hapo kecilong jongi bahe mardo ila pun lala bagi sarkar long ilakam yuji bakalan bai di hapo sasnya ikam bagang kading kawan kasyong ka ying dara umdon ka umma umdi umdon kei umdon mardo ila pun seki obsar sarkar bat ilakam ila de bai di disi ikam bagang kading disi kumdo nga lapoi sini seki obsar na PHE obsar na ka social welfare di obsar na we kempat de poi but Mars dong mardo anta po sekedar lapoi lut ki obsar lapoi ki tangkarum lapoi lut ki khaw lapoi ki ndala kali to obsar shadow to disi lapoi ni ba he la phaisa ka mon le bang tibi ban shadow ta ki jong pi ba la da hak ban thok lu i thok tang ba na ka ban ta ki shakri pai ba te sakoi ka bangai tanga ya ka jilong jong ba he hadin bi la rong shari jeli politics ru sansnam kan thi sansin kan thi la jok kum MDC jong kanong thamai constituency but habang ilay lang balbahe banyakan ba sa election henry babuan pa kilong ying hiyong miyam dot kamera banawan siya na ilatip himangi kayo banay niya katay ka pani ba kajingi kabagi pay ba yung anong tumay constituency kidon yaw bahe kung tong nung nikmak but kung tong syakri pay ba hakadong katayin but hakari ba kajay bandayo hibala bawe hoy nado wala sanya kay Choniyaf lakiwin ganyan kajingi ki eko border issue but ibahe di way balong instrumental ha ban perwandur ya kata ka GACC da ka balalum lang ikseng balang kibobun ban penyaki ban penyadawa ek sorkar ban pensngau sa sorkar ya jingdon kam ban petikenai putusan ban kata ka dinjak ka balamat ilat balamai phan ilat i ba latip lang karungo ngiri ban tip balada ka sorkar mata ka lapasyang ban penbay putusan andre ka jing sedang lale da presiden juga Choniyaf lale ada balatip lang karungo bakata ka di ka burom bakum ka jay berriu ni haban pertu si junom hoy kala simpol rek ka bala sedang kala jan urlong bat ni kernan hiru bahkan urlong bakata ka di ka jingno senyang ka bos kral ka bakum ki jay berriu ni haban ni pertu si junom ya ka jingle jong ni rong ba wa adin bi larung sa jili politics bunsin ni sangkai bagbahe ni sedong ni siya pandom kai ngomong di perlok bayajan bangila bane juas kor hono no ko poru wala dalalok MDC along si amdu ni siya jong pipim ler ba he yo ik sai kalong ong panman ini beliau ngom ler ngom pilalong MDC sautem pi obat IM pi obat CM tang thomot thomat henry ka bang strotonat ka ba ka jawab ong ba he ngam jule e ka politics ban yakwai do kha ngam jule e ka politics ban penkhalam nyano ngam jule e ka politics ban penkujo penkujo yuno henry nga yai be kalanti ban utaw de ba he kum politician ba yai be hala kalanti ai ka bakawan kan mangwan ubam ju ibang ya ka ei ka bomde ka hok ka jungu bat kata ka dei kanuksa ya yanga hiru ya kiwi no yalam sing balang bat ya kiwi ka politician ki badon hagani jeli bat ki badon hapo kan mekalaya ka jungi bakan nuksa ba he usai peni kali kamda dei tang kaktian ka banong kata ka clean political campaign roi bahe he live by that but practice dia kata ka clean political campaign nata kalau
South League Snam, kita Arthur League Snam, ulalong MDC, ubah latih lang, karena kumu MDC jong kumnong nikmat jong semai konsumsi umpat dong katak thobria larang yong ha politics, larang yong ha kawai kau bentar kau bangun Vietnam nyimpat julak nama rupiah jatuh nanti badai. Oh kedai kejimdu kau baklau, ya keseng, ya kari bekerja penriu nama rupiah umdai tong nikmat jong nong semai henry keleng keberi hunyau terat, ya kebangi ngitip kitip kito kianam lada piyakaran hakano ka bentar jong kari kasi jengtia dong hi ibalatip lang karkungor kim judan ban nam sniu lane ban ketho yi da ko moi pat henry ka dei tang kadak jong jingkrom jong kibriu ya uniu rong ba bola peni pinuksa ki bapa te nganum kran bun kentin namar ba bun ki nong kran te daka jing ngan syukur pat ye shaman ban aila ya kaseng bangin le karukom ga jungi ha kaseng namar ba dei founder secretary tingi kwa hi ban le burom khaddu yonu rong ba tenengkong ngan khot chua ya itili bo soyer bat presiden jongka nong thmai ba kin penkup burom khaddu daka lama jongka seng yonu founder secretary jongka HNF. Tengah kerpat lu, ya kini central body jong ka HNF makin bu yung sentiu jong ka seng naga central body chua. But saka women's wing jong ka HNF. But saka Riboy district jong ka HNF. Tak boleh sebut. Te minda laya kendu hamne sibun ba ki paradkhot jong ka chonia ki ba nadu tu kisnam khandai pulio bat ki bala shong thai no bat ki ba dam don hiru te ki la persno ha hanga kum presiden bomata manakaliam jong ki la no senyang na kita ki ex member dan kita ki member ki barem ki la no senyang kum kada ban penpau ya ka benta ka bahe uladon benta bati lano senyang ka bakila la kabor baru nak kalian kasen kadon gijing no senyang bang kerpa di ba Livingstone bang yalam ya ba Steve bang IT ya kata gijing no senyang jom TX HNF bak ka benta aku ni sibun ba Steve kriam ba Livingstone nidak da gijing susi ba latip lang karungor imdan su apa yang jungi ngiladu e kapiria ka tanda bat ikam sisa ka jungi ba isek melin ha bat ngiladu si sibun ki bat ka jingdu ka bakau hi ka dei ya ka long yeng ka long sem ya ka kuru ka jai ya ki kha ki man jongi ba latip lang karungor ba ngi kermen ba pinio apa ya gijing sok nomor ba da kajing smutu ba he kak bodang yai hani kasla ka mayro nau ulale e kamram ka ba ulale e kamram ka badai manakaliam jonga kum presiden ngam suang ba ngaskil bok keruyang ba ngakermen ba he ibalati blang kerngor in paisuk shadwa rublei ba in paisuk salaki meyau ki maidot salaki thawe ki yaulang salaki ni ki kong ba in songsuk ba in bangkwai hadwa rublei hakan ni kajing lek no jongi na ni khla partai ku blai sibun ku blai sejar lek sok bai chairman mapnya ya kanika jingle buram khadu ya unmen paralok jongi bahe latip lang karkumo ki MDC na du ci am ye bedol ngkat bat baro ki paralog
kipat jong ka konstituensi bat kibawan na kiwi kisnong ban sakilang ya kan yang jingle buron ka bakado na menta uni uri orang ma na menta uni kulur jong ka snong ka thau ka jongi ka ke su nong kong e ka ai ya ka jingus nulam ya ikurin ki khon ki men ki parsa ki bai ba thon baro jong i ba he la tip lang khat ngor bam kwa lo ri ha tu sini khat altri tang daki kenta bangimi hospital ni yo jeng tim no ya ka jeng klat no jong ba he kanung ni su blau kanung ni su teman kanung ni su kenja Njin relatif aku tu kesini bahaya apa pendeknya njin dala miang tang tu jing khang le lawan ban piam ya pi ni lawan ban ai khulei khadu ya pi ban kan khadu ya pi Andre aku juga por ni tu bab mentah pilasuk nak jing stom ke jong pi kacing ini jong bahaya latih belang berkaki suhi berakawai kasdang nadus nama rajar sau hakapor ba ini maran banyak kun ya ka election MDC nakaseng kun New Club National Awakening Movement kabadai ka seng kabami nakasengkai jong kaki su nadu katu kapor hadu ka kelimat kaba inklano ibahe idon dongkat hai bor ibarit kat kabangi don kam kat kabangi wanti jeng khang hayeng jong i unju don kanu kasien ru bai nong en hakapor bangim pat yo ya kau pes ke bapura jong ni hang dia popok se ibahe sik lianga yong pia long meeting hei ngong sik long meeting haskul Nepali lani teng hayeng jong ki parano elam bat ilong yanga kati kayeng jonga kalong kapala joj kalau kebongdan mana-mana bapenan kam dipenan kam mapi penyalong long meeting mapi kinu kikam di bapi ko akan penan kam nadu kata kasni ni penlong ira general meeting iki executive meeting wat ira election jo ki units jo circle bahag apo kanong thmairu ni penlong ha ni kayem jo mai ko beli shun mai ni nomla su ben siu kliang epi yang senyang benhe ba mapi pila ai tang nak bentak ke konstituensi ke jongi ndrei nak bentak ke jek bendrio hi berokoi bak sadon ni lakran burun ki ba penkenal pat yang ni ya bahe ya kikam ki bakrau ki jongi bahe di brio bongpa benyalam ya ki media person nadien lara iye ya kan kono ka ngayu iye kata ndrei kikam jongi kilong ki bajarjar ndrei ki bakrau bahe pilalik pilapoi ngingit skam ba pilasong hakajaka ka bapunran ulabu kerpang na tajong pi bat kurku kordok mo pi ya ikurim ya kikun maro ya kong thai kong i madeng ki persa bat kham tame yang ni kinong song yang ni ki parolok Ibu don bapi nadu menca hadu kani kalimat. Ni nadu ya wei nak iding ba. Bat kan simpor selam bangin yo yang kamu dia ba. Letsuk bahe sama penran. Terus sekian kacingkur jong pi tandon rengkap ni barabor lentar kesini. Kubli cibon macam perang Kublai cacar no letsuk baik. Taburum, pastor, papanya ya gini kan, jingle buram katu ya bahe kunjung ibai dalam akan dengan lupa sini bro. Yang ini tak kajin sokya nakaliang kinaw kerjaan joy bahe but alu iri ka kitiusulam siya i kibai pathoy joy bahe
kumni hai I kurung ki khun bat ki men jong I liet latip lang karngor MDC nong my constituency kum ki nong kasan jong pi ba he ngim snola pat priang pa phin don show preng jong I at pautulik sinam ngadu matlang man mi madan panya khun ya election MDC house tam aja hasa hado kami khlumat klaiti met pat musim pan ai ka jik sakri bajanai tam ya kalam thamai constituency boro oi pemdai tahu MDC jungi henry men upara ukun pusa bo perlo pencantam boro kipai pumi bapi mikmat pan ket ya kor pakya pachakri pan ket pan ba ya kya ga shan boro pidai unong ikpat puyo ya ga jing ye chenya boro kipai ba jongkas constituency kat chaba phai uhe anu ba he ki khot ye ye bi nim pajio som botan pokhyum ne wada wi ki kam chopi tang poi ka selection boro election ki la ong ba MLA idon sata here MDC te yau he ba ka jingla ka chopi ban pin ya kali ya ki pa ka constituency ka jinglam ka chopi ka dai ka nuksa ka babatam api umdan ruspa umdan baduk umdan he umdan han boro kilang kawai umdan subala belong kum api pilong kum ding ba jogo long thamai constituency ba jong jaga beri hi boro kawai kendit kenat ken boro kasno kasmi daya pikan bahe boro kibri ki e lesok bahe Sedua ruplay, pat nangkal ku kedong pi yang ni bat kita ba jong konsumsi porok koi pat kamtam ya kiwa it paton jong pi naiki ki chan ma be te ini por ma kat pat I so kuno alat ya ki dekat jogi naksari ba he bakin wan kamat ban pinkop ya ka jari dia bala pakre publish pun Pastor Jerman penyanyi ya kan ika jinya sing le antep bat ya kan program jong kale le don buram khadu yo ni orang ba di nong sengsia hima ki para orang ba snong na nong mai bat kumjuru ki we ki snong ki nong elam jong ki seng balang ki bala ni don hang ni ki parlok parjor bat kamtam ya pi kurim ki men ki kun ki bahayam hasem jom iba latip lang katmo bagi jukot I bahe kalau nggak kubur sisa ke bakendit oh nitip ke jeng sitom ke jongi nrai kalau nggak bae bangen la ban pedian kumtu nrai kum kita ki banget ngisnotu ublay labu ya kepor bat ya kaya ke babian bat kalau tang ke jeng benut bat ke jeng sono mensir sisa akum kani kepor bala teplang berbor ni tu kendu simet hero jan man kipor bat khadu ngan kemau ni kendu alat kra nangkum ba arnai menchua ban leyo banyak khana banyak sulak banyak tei banyak keren kam nakam ka baha kamian jong ka imlang salang kisnong kita apa constituency bat kumju ru jong ka jai penrio hi barok kowe lagang syukren ya ki jingisem bat mi orang ba kanumla kan penkut
ya ka jing itu rei kendiat ila ban bu be ya ki kam ba ya dei bu ni rang ba dei takadal la supen kre be ki jing tho ban kren hakani ka no phais ni ba ya dei ba ki jing ai puram ba khadu ya ni rang ba kani ka long ka city snowlam na ka sinjuk ki non san sha snong nong thmai pelun nong thmai williams imship but ngor ra ru ha ka ju ka por ka khub ka jing ai khubor snowlam lani ka message na kalian ki kenhuan jong ki san sinjuk jong ka social bat khapsor ha ka ba ngalong convener jong ka ba kentup nado ka nong thmai sinjuk ki nong san sha snong nong thmai pelun ka sinjuk ki rang ba snong light core ka sinjuk ki rang ba snong shiliang ka sinjuk ki rang ba snong penthor ba ka sinjuk ki rang ba snong jong ka apa shlong mi pha lang ya ka jing ai khuble kani ka bangan puli menta kalong na ka sinjuk ki nong san sha snong nong thmai pelun hai kurem ki kun ki men bat ki bahin jong ba latep lang khar ngor bam kwai hadwar play ka khubor snowlem condolence message habangiyo ya ka jingtip ya ka jingkla no iba latep lang khar ngor bangi ju khot it iba he kala penno mensim shika dei yangi bat ka jing snow kunja ha ka baul o bedum ulawan tap hangi bat kat no lay yapi ikurim ki kon ki hinman bat ki bahayeng bahasan barok bat kalong shisha ka jingdu ka bakraw om tang ya ka yen ka sem henry ka snong na tao ka constituency bat ya ka ri bat ka judgment real hi barok away ka sinjuk ki nong san sha snong nong thmai pelun ka snow ya ka ju ya ka ju kalong ya ka jingno mensim bat ni da snow kunsuet hakum kani ka por kasunjuk kinong san sha snong nong thmai pelung kala pelung ya ka condolence meeting ne ka jingalang snowlem ha ka khatsau tarik unailur arhajar arbusal ha ka office ka dorba snong nong kriam bat ha ka ni ka jingalang ladon ka jingas ngap jar ka ba arminit kum ka dak ka jingburom ni ba he bat hadin ka ni layo ya ka jingkren ngabaro ki dukhot ki bawan sha ka ni ka jingalang ka jingtrei jong iba he kalong ka bom na su ban pen pau tang hang ni bat la dang nyu tang ya ki kam berat ba bai lale ni no sniang kanum kut su ka khubor bat ngin ai henrei kini khindiat kilong ki kam ki ba uniu rang ba ulano sniang hadin bala I ya ka kam kum president jong ka HNYF ilarung sya ka jeli san hima bat hakasnam ahaja sa ila syajit kumu MDC syaka KHADC bat lenter hadu kasni ke jingklat jong I kabakentup sautem kinthi ni arhosnem hakini kisnem jong ke jing syakri jong I ilano sniang sikadai e lah kalian karoi kapar bat kayo kakot jong ka constituency bat ke jak benreu hi barok kawe ka jingerap ni ki skim ki baila penyo sya barok kisnong jong ka constituency kalong ka balapun ba bat omtan yaki kam snong nrei yaki pai ba kham tam ki ba kham duna ha kayo kakot kat kabadon kam ha ibor kum MDC imjukerna kakli bat yale ban penyo ne ai ka jinglong ka basisur ka jingleret bat ka jing paria parai layak ba kraw ne ki beret ne laki ba san ne ki khna imju tengkai laka ktin banyak kren ya khana bat khamtam ki khana biria ban pen ki bat ya kani la saki da baro ki ba lai shem ne ya kendu yi ilalong ru executive member bat ru ki haiti khindiat banai kum chief executive member jongka KHADC bat hakini ki por jongka jingtrei jong I ila 3 minute ya kam bat la ban ong ba kam don kanu ka jing kan tho ne but nam snil ya ka kam bai la trei ka ba kham kraw na ki kam ki bai ba he ilawan ra bat ka ba ngidang yishim benta bat ka sarkar bahkan pentri kam kadai ke jing pen kala
ne amen ya ka Presidential Order 1950 ya ka bala kentup ya ki wei ki jai pen reulum ha ka thup jong ke jela ban itu kum kinong song song baten ra ni indigenous tribe kani ka kam ibahe ila IT ha ka senjuk ba kan simti kum kamat banyak keren bat ka sarkar jela ban pen boreka ban pen kala ne amen kumbalale hakiwei ki jela syatei lam mini ni kermen bahe da ka jingker ku jong hi na shlender ngin la ban pen urlong yaka khnang ba ka jat ben reo tan yo yaka hok jongka ladang ngidang ya khana kidang bun ba ki kam ki ba niu rong ba lale na ka benta ka snong ka thau ka imlang salang bat ka jat ben reo henry ka por kamsha de sa sisin ngin duai hau lei bo un pha happy yau nong pengen uban sop ban Spanya ka donot ka bala pai ki jompi bag la ban pediang ya ki kumbala jalong namar kani ka de ka mon ka jong u bat bahe tulik sup shalau trai kenrat batu nang ker khu mapi ye kong ki khon ki hinman bat ki bahian hasam jompi baro bat nang ker khu mapi yangi kum ka senjuk na shalendet bat ni dikna ngin sa isyam biang bat pi hakata ka ri kaba ka jingyap kanum don borso kublei shibun presiden senjuk kinong sensasyon nong kemai pelun bat hakani ka por ngan kerpat ya i sekretari jong ka senjuk ringkat lang bat iba John Kaji sekretari jong ka nong kriam ban bu yusunti kum ka dak ka jing ai buram khaddo bat hakajo ka por ya usenyang uba ka senjuk naki khat sang kli kisnong nong kemai ngin ai bat IT hai kurim jungi ringkat bat kani ka condolence message Pastor, biarlah mereka ni jengai kublai ke khadu kejongi. Iba latip lang karpuno. Aswa ba kador basnong kan pindat ya benta ke jangka kan kerpat ya ki nong mikmat akan nong mai sports and cultures. Makin semua banbu you read apa sentuh kejangi bahaya. Tom lele. Mayang nak ni kapor, agak kapor, kamu presiden jangka North My Sports Club. Kadang ga condolence message na kalian jong ka sports club inum pulisyo and rain nisno tu by bahe ide patron in charge jong ka nong thmai sports club kak tu kat ni ka jingnok senyang jong i bahe klashimti kumu president jong ka nong thmai sports club nadu ka sports club kadang hapok ka second division batang mengi tiba thong ye ke juti ni so thu ye ke jingthar usya ni dei ka club shlom pisa ngimdan bat hababun ki khilep mat ki player kila let chapulo dei bahe ki bayarap ye ka bai lenti ka bai bam kebai di kejong ki players kejong but hadu bangdadon haka super league group idei bahe bajudon arti arjat barka sports club kublai shibun bahe ka jingno snobha jingno sedang snobha ka jong pi ka sports club kan ai bertu shirta chino
ngayon hakani ka puat pat nakaliang jong ka dorbar snong nong kriem ni don katu kani ki benta ki ba nakaliang ka snong ngin pentel ngan kerpat ya kinong yalam jong ka song jong ka seng pentai ba kin song ba ban bu ya read akan net ke jong i ba he ba hadin kata ngan sakerpat i sketri jong ka seng pentai in song baเป็นปุลียกับผู้บริสุทธิ์ลันกับแบบปังเครานักเรียนจังหวัดเชียงกันไทยสเก็ตรีจังหวัดเชียงกันไทย Idang bakshno ni bapanyat ya kani ka jingle don buron bakhado ya I lead ba he na teplang khar kongor kani ka long ka kerwo solam na ka sengen thai nong kriem ngan pulia ya ka kumbakalong ka kerwo solam ha ikurem bat ki khun ki hemen bat ki bahayeng bahasam jong irang ba la teplang khar kongor MDC ka nong thamai constituency ka sengen thai ka penpau ya ka jingso si thang bat ka jingso do ka bakraw ha ka jingklat kindet no irang ba la teplang khar kongor ibangi jukhot e iba he ibelong ru I MDC ba ye jongi la arpos nem kinti kumba sausian sawan what ha ka jingsha je jong I shaka Khasi Hills Autonomous District Council da ka jingso buram ka sengen thai nong kriam bat baro ki dukhot jongka ki kinmau ye ye phi ba he ya ka jingtrai shit kham min sim jong phi klam that what but ya ka jing long ka jingso red ka bakdop bat kinthop lut klam ta pet bat the nyo shilyang khmat yenu phila shakri hadu ka bakwat ka jing em jong phi na binta jongi ka shnong nong khriam ka im lang sa lang bat na binta ka nong thmai constituency hi baro ko we ka jingklat no jong phi ba he ha ka khat artrik u September 2008 kala long ka jingdu ka bakraw om tang ya ka yeng ka sem Henry ya ka sengen thai nong khriam bat ya ka shnong hi baro ko we na ka liang jong ka sengen thai nong khriam ni pha ka jingso lam ya phi ikurem bat ki khon ki kti ki hemen baro bat ki bahayeng bahasam ki badan ka jingi dei ka bajan tam bat I to ble ka jingsok un ai ka bor ka baklan ya ka yeng ha ka ni ka jingdo no ka jong phi ya uniu rang ba ringkat bat ka kitbok kitryang ba phinnang yo ya ka met ka phat ka bakot bakhya khilit sok ba he ngin kin mau iet bat ngin kin mau burom ya phi wala phi la e no yani ki kam bat ki jingtrai shiton jong phi kin ge sa junom bat ni ai ba ka men siam ba em jong I kan shong sok bat ublei junom kublei shu tangin kerpat ya kinong yalam jong ka seng samla phalang nong kriem la kin snow ba ban bu yu sentiu ba tadim kata kan kerpat I president jong ka seng samla phalang nong kriem en ai ka kubor snow le ka kubos ngolem na ka seng samla bahalang nong kriem ka seng samla bahalang nong kriem ka dap da ka jingkinde ka bakrao bantip halor ka jingkla no iba laptip lang khat ngo iba ni ju khot I da baro dai ba he iba long I member jong district council na ka nong thmai constituency Halo South Samoy Linton, Clem Sharem. Balaklano, Nagniga, Slapertay, Kataatrik, Black, Matlai, Araja, Absam. Human Chupai din Kindian, Yaka Jingede, Gabat Jantam, Baka Seng Samla Balang Long Kriem, Iba Latip Lang Katmur, Dalong, who President Ban Mingkong E, Joga Seng Samla Balang Long Kriem, Ban long yalam ban trishitom ban kintiu yiki samashnam ban yaka shnong hi barok away ilong iba keluar ben siang hadu kata kamtam ban no senyang shaka seng samla haki jingdon kam ba phe haka bay day ban ki program ban kintiu
ikikon samla kashnam kaseng samla kamla banyo tangi kam basbun babaha baibahe ilale nakabanta kaseng bat kamensim snorit kabaidon hal i baki kintin kintu kinpam shaki samla kabak hamnya bangin shem baki nongelam patba kumai kalong ga jingdu kabak rao ya kaseng samla aga jingkla no jingi bahe bangin da penpa ya jing benu kum kaseng bandu no yi ni kum kaseng samla ni penpa ga jing smo silang ba ya jingdu kabak rao ya kaseng hakaba kum kani ga jingja kabalong ga jingka adum shisha baka jingdo haka yeng ba ya shnong hoy ngimdon la dokong wei pan henry man phai shu play balong nongbu nong thao jumi bon pintngen ba pinchngan ya ga ye akom kani ga por ni pha ya kani ga khubo snolem shiga yeng ga sem jung ba latip lang khat ngo bat kham tam chiki himmen ikuren ikun baro ni buru ye haka jindwai hau try kan ra bon yai don ringkat bat pi ka ye ka sem ba unnang ai e ka met ka pa ka ba kot ka kya e pi baro sa tang ga jingkan mau iki kam ba pha ba philale ba he let's so ba ku ble chu agan kerpat ikiri romba ki bangin apun bet na kalian jong ka dor basno in snow ba banbu read na kalian jong ka dor basno Kuri nakaliang jang gador basno. Sentiyo nakaling gador basno. Ngayon nga kani kapor sa sisin nakaliang jong gador basno bat kumurang basno jong ka kasnong kaladu no yukun bakayete kasnong kaladu no yukpa trong shibun hilongyem kibasa haka jinglong riu kentay kasnong kaladu no yukpara kasnong kaladu no yukparlok bayajane bat baro kinong shong shnong nadu ihep kibarit hadu kitamen kikra ulo ubadum lawan bangka banlen shop yakani kashnong kajongi rikum kibanget in hapdiang yakani kajing shisha bayway sim inamha lem kajing tip kajong nombu nong tha baro
ni pediang wak rakam dai ke basuk yang i bangin pediang ye ke ni ke jing sisia ubelai wai ubelai ubashin nagaliang jong ka dor bars no pen pao gi jing sngu ka jongi ye pi baro ki belai wan bang sngu lem ye ka jing du no ka jongi yau ni ukun buat ik jong ka sinong ka jongi hawat nagaliang ka sinong ngilang persyang ban penbit penbiang ya persyang ban penkre penkrom ya persyang lut ban le kat pala nakabor snong renyis ngotu panadu tu kasngi habalawan ra ye kamet ke jongi bahe ke wan ban snong lem labun pala yodon kanu ka light kalep ke banakaliang jongi kum kasnong ikum yai lai sngo baha wat num tho wat num bo nila persyang nadu kaseng samla balang nong kriam ka village defense park kaseng kentai nila persyang banle kat bala riyo don sngo baha wat num tho ka jungduna ka jongi ngamla kan depan pang jing sngu pejonga kini lain teli kisnak trai kam jong ka dor bar snong kita trai sitam sisa met bat mensin laga ka kam ka yat bet hadu kani ka khilep mat ka daw ka long ba ka seng samla bhalang nong kriye ka village defense park ni jong ka snong ka seng kan thai kinong song chinong hibaro kowe him yating kai ka kti ka mon kti ka diang ka jong ublai ka jingso unri suman yengi kum ka shnong hapreng ka jingdu no ka jongi uni parlok men ubalalong ru ukpa jong ka shnong aduni ublai ka jingsok Untuk ringkat lem bapi baro ki balawan sngo lem i bahe nadu ketu kasmi ba hadu kani ka kilep mat uni uju ublai bala rila sumar kendap yepi ba pen poi sya kani ka jaka kan wan snow lem man pen shingan ya ka yen ka sem bat yani hi kum ka shnong under ri sumar kendap tat adu pendap poi so jong trum tendai under ri sumar yepi na pelat ipin na kajing mang kajing mensa pat nakaliang jong kasnong semua ban bu jing duai kerpang lem na ka benta kajing kajong ibahe bat yangi kasnong kepala dei bantu no ujong pun prangsni ujong ka ayang ka ni kapor kan airu ye ka ni ka buat snowlem nakaliang jong kador parsno ngan puli ya ka kumba ka di long hai kurim bat ikun jangi ba latip lang karkungwa nakaliang ka executive committee jong kador parsno nong krian layo i habaka layo i ka kubor bas ngosi halor bantip ya ka jing flat no iba latip lang karkungwa nakani ka slap perthai ka executive committee hakasmi ka pabur kata khalai ture bulan lailu kala lum kriki ya ka executive committee pan penlong ya ka condolence meeting pan pertu yu senyang benhe ba ni urang ba ulan no sya kasnong nong krian hakani ka jingelang ki dikhat ka executive committee kila penlong ru ya ka jingsngap jar ka ba arminate kum kada kenal burong yung ni orang ba batru ya ke jing duai na ka patak nensim ke jongi ba iyo ya ke jing jat hai sigi bom jukot baro ki dekat ke executive committee ilai shim bentalang pan pen pau ya ke jing song si thang ka bejur
bakum ka dorbar snong ima ka bala longru ka jingdu nong ka bakra shisha khamtam ya ka snong hi baro ko wei bahe latep lang udai nong song snong jong ka ni ka snong la he la san ha ka ni ka snong ka jongi ulalong UMDC jong ka nong my constituency nadu sem arajar as sao but hadu arajar ap sao ala kla hadu pon da kla no nakani perthai ala long teng group to chief executive member jong ka Khasi Hill Autonomous District Council house nem arajar khat khandai apo but long ru nong seng ka seng samla bhalang nong kriam house nem siajar khandai spa khandai ko AA bahe long briu bajajai ba snobrit ba bum ju pet siang yo red new he long briu ba baro ke e ba snotana lut ye u ba baro ni sakhi lut jakata ka jingkla no ka jong bahe ka long ka jing sisha ka jingdu nong ba kra bha ya ka snong nong kriem but ka nong my constituency hi baro away ha ka be dei ba dor bas no la no sinyan ha ki babun ki benta jong ka snong la ka linti sinki umba mundi ki solar light ki CCTV ka jingtei ka yeng dor bas nong nong kriem but iki we ba bangim la banyo tangshu Henry Minsim bat yu senyang ben hei ba pilan no sakasnong nong kriem bak im lang sa lang ka dor bas nong kanyai pertu yeki kam ki jongpi hakum gani kapur bat ke yeng kasem ka yikan du kum gani ka jingjia ba sno sik thang ka dor bas nong nong kriem ka pha yekani ka kubor sno lem shapi ikurim ki khun ki khti ki bhaiyen ki bhasem jeng bahe alor kani ka jingja ka basmosi bo blai nong bu nong tha kun dan ringkat ba pan pentengan ye ka yeng ka sem jong pi pangin bu ru aga jing wai utrai kan ra bo bahe kun poi sup kun poi san bat la ki dat ki ya pon yo ye ka jingja tha bom jukut ka dor bas nong kani ai pertu ke senyang bakra jong pi bahe kublai siajar mo bahe filale ye ka jingle ka babha fila pendep hok ye ka jing mare thang bat fila ri balas mar ye ka jingle bat uni nong bu nong tha bahe namal papila le kajingim kajingle kabapha pila pendep ru ye kajing mare thong pila ri ba pila sumar ye kajing ngai pila penon gam hok ye ka sap ka talen bu nong tha lai happy wong kum ni pi ba he ka ni ka po la bu ye me haki ba tam ba he you have run the race. You have fought the good fight. And you have kept the faith. Well done, my good and faithful servant. But nakachaka ka ba pipidan ba he? But laki dot ki ya, ki ni ki kong, ki thao lang suit niya. Cái dòng giáo bay cái giáo quân nang nhai cứ khu mà khi bà hè ya cái khuôn cái dòng khi bà khi là ít nó cái kuren ya cái bà yên cái bà sen cái prasa cái dòng khi but ya cái này cái shnong cái bà ít cái dòng khi
dang don sibun bahe ki kam ki basa teng rengi so thu bahe nakachaka ki bapi pitan bahe nang yasa ki mapi bal jong nong bu nong tha bakani kasnong kum bapi kwa mapi bakan long kata kasnong ka model village ngin persyam bahe pak ni don kami ke jingker ku ke banasal lendet bahe let's suk tak adu bangini kendu biang bahe ke boleh sibun boleh ke jingsu undu sumar lem yang ni ke dorbar nong apa dengan mul o baka ka dong bawan banil shop ya ke senong ke jangi Blishbul Store nakadik matang pomsan nakmunta jangi kot kartungwa ayam ngani ke janmiet an ai kublay khaddo kalau jong humen le jong para jong ni le jong kong ayam nakmunta kot kartungwa ri praboy tiswa banganya smart pati kindiat kikitian an ai kublay yau ne rampa ada wear ekilong kini badan burom janga balong lu kinong kit kam jangka central body cakap ngor makin bu yau sentiu kum kada kecing ye kecing burom buat kecing sa kan mau yau ne long kini rampa kaburam same poblay ng buo ng tao poblari blasuma blodan kat i hani krui kat ne ngini pendon buram khaddo yung ne kunyi yung no men yung para swa bagi bu ya kabasa jong ne ri ramba salon sitem nakaliang songa ngai kublay kirpang ni pastor kinongkit kambalang kitemen basan kiriyo don nam kiriyo don buram kible don hanya ban senran ban surok lem an pentingan ya ka yeng kasem ya kikur ki bahye ki basem ki mena ki misan inya ki kun ki ti ki men ki para pasa coba ya ipen pau cisungu STM madon buram coba si konsel deputy CM chairman EM bat ki gue kiriyo romba ki pangamdala banganyo tang kublay piru barok dalang hene banyak senrap banyak ai mengsiam banyak kentu banyak kenpam lem yang kaye kesem jongi akan dikecan biar kacing don jengpi kepentingan ke ai mengsiam pencak hat wat ai dap dikicimut kecik pakat ki bakia sebab bangannya cing keren melengkot jeng kan pulih kindiat kini kubos nolem kini kubos nolem kapala pa nak dorbar kur kartungor hinyo pot million sim kan pulih ka kumbakalong hak ikuren baki kun kiti ilatip lang kartungor nong tumas lo kubos nolem dorbar kur kartungor nong pot million sim dapat kindiat baki sungsi kukram hadin mangilayo ye jingtip baki jingklat no jungi lihat latip lang ibang ijukot iye ubah he hakat atlet benai kendai arajar sa kawat iba latip langkar ngor MDC bang ijukot iye ibah he ila longru vice chairman jang dabar kor ngor lalu snem arjar khalar hadu kini hadu kene kesni kecingklat no jingi ilong gum langkit kam dabar kor rishat baskem unang aibut unang aibar bat usunyang basibon nak bentaban pinken tie berbanyak sepan hikam kur kartungor kacing khatno jingi galong sya kacing do ere ye kasen pat khamtam yi gador bakur kartungor lokpo tikum ka gador bakur bat kum ka kur kartungor hi baro kibadan abaro kitan bat kibenta jong ni gari be ye jingi ngin yai bo ye cing dwai you try no bo no ta bo ni don nan kat pat phi ge ye kasen bat pentingan ye phi ki para ki persa inya ikon kiti kublai sipu
Babrom ini iba dibeli kartngor sekretari darbar kur kartngor ini pot. Awak kamu men kamu para mas niat slow ini khubor aku por nyo beje nyustan. No way ni kun kha jongi para petip yang abai ba he yang don siu. Nasmo bang amla bang pediang yang ni khubor. Amar ba kacing do no coba he. Kalau kacing do ba khrawi ngasimet. Lolong nukong kumuhmen kumpara kumukni kumukong. Kalau cuy ya keren mana khubor yang baki phone. Ban ai men sim kuno bingin ya kuno bingin trai kikam. Ban sneng ban krau. Ban im si ban im ya na kita kam ka babai ban kita kam ko babha. Nasmo ba kita ki umat ban khamnang yo thia. Alkum keli to para to maka ang balay man khamne pentip yang abu bahe unan khamne besar khlan. Nasmo ba song kicik nang bakhram. Amar bang khamyo ban kendo ban keren. Balu chong humen para bang ie. Na jupo ini ju tengkat khne ga ie. Na ya kicing stom bahe na khamyo ban kendo. Ya khane ka jange ngayang ru. Ban ya sakhilang ni kicing sha mopli osno. Iki babun balang kibla ai kicing keren. Kibla ai kicing itu sepang jinglong ngajingin coba bahe. Tinggi ke dorbat kur kartngor ido kita tak kicing susi pakai kicing dia ko bakram ngido iku mini uriora ba. Bodan sya tak cingkit kle bodan gaboi bodan gabor. Bodan kita ikhtiar kuno ban mandur. Man kentir wel kacang kur. Bahe anu kisna marjar khat ar ko rum. Kuno git kam cang dorbat kur. Udonnya sibun kisinyang sibun kicing nur kisi perkat. Kuno ban kentir bangin penpau nam penpau kurom ela kacang kur. Kapag san berkapan kong ayat bawa ayat don kalau bangin bu ya kita kiri pot dan kita kicing kentok kicing tok bangin tip sensus ya lagi cong kikur ya kan ya kebentar ila simti bahaya yang bangan pendek kaya bahaya ila lain nak kumnya afai bahaya ila khret yang ini kikur congi pan pendek ini kamera bakam kum san bakam kum pentang ya kalau bahaya lang bakicing trish tom jongi ila trish tom banwat ang tip yak tmei jongi kikur kartngor nam nu ngiwan tmei jongi tip ahe ila simru ka de kor yang bangan sai gendo yo boy he anang tin po asam mo de lapat teng kum kadam chips ketri marngi kikur kartngor kat ku bucing tip buru berber ni de ibu keternai terlong jongi ka de nang tie napo asam ti ka de bentar wi bahe ila sim timtai bahe bila lek la e punya ngatrai bahe ila khre ya lo ban pendap dengan kamera bahaya unsunan keren ti bahaya mengadap ke museum apa cukan ma mencupakan apa ngia gendo harum hanang bahaya pidon tan tak sing ye shwa pin kren ki arke kane kan gadi kun sta ka kor buram kompi ure unong ba unong yalam pidon apa ngia gendo kim cukli kali kawan pin cukli ka sak khlan ki bahieng besem ke long bulo ko stis miliam bahaya mentak le i sedien ban pendap begini kam nang ko sukte bahaya tinggal try ublei singit unang kat bahaya na sungo ai ublei bawa pemi nak kur kartngor kumpi ubrio badan yang tak kalengkor sa badan bangkit yang kalengkor ka bakia habang asngap ya singkren lagi babun balang nasoba pilakit ya babun tam ya tikalong ka burom si ublei bola ai ki kum kene ke sak talen te bahaya ngaru anam don chu sibun tien ban kren bahaya se i ingi aga jingleng ngo se ingi jing studio bahaya ikremen scam pauso aga jing trace tom jumpi ublei ge jing et na te na jrong un sa ai ge bainong ba chen tam kapakut pat khat do ya ayo wer de borok ki kur ge bahieng besem ki kha ki man papinnya don lam yang tak kecuk kecik murid tak kecuk atom bapinda doai lam yang ki men ki para ki bahieng ki basam khamtam e yinya bat ki khun ki ti bau blei ki jing e undon ren kat halak senjam nya ba ye ku blei sibun ni ki basbun chong phi bapila ri plus sumar das surprise pur ki por bai bai he imdan hamet basal khlan ku blei sibun ki ti basbun chong phi bapila ri sumar ki sukski ki ba bai he ila dan kat ba ki tingim dan ki ngim tliet nya ngimdan ni ibanom ngimdan ni ban le tan ka bukot mai we ke borok ki kur kartngor ibadan ki borok ibanta jong ka dikat perse ngine phai lang suplei
banyak bu yang cingdoai ya inya ikun kiti kini don ka kor ka don burang kini yo kemer besar baklan kini don gemsim dia binom don gemsim susi agi ye bro kile agi ye bro kiya kin bu ba tak spinya sa so play tetan gini kintian pahe lek sup in sai shambat pia wisni kublai shibun pahe ikti busbun kicing sneng kicing tu pahe kermen scam bo blai sikit un ai kicing cha that busuk iki pat kini yo kanom kabakat kungcing ne hakawi kisni namdo kicing kerman pahe mengin sai sham biang papi kublai shibun kublai sham no Pastor ba peniat ia kan kejeng leniam kabakadu na kabanta persa latib lang karkongor ki we pat kino sarai jong kebalang kat kebala bandon hakabakom kan kapor kiri ramba ki basyom sakane kabanta kaba syadian kibalong kiparlo jong ipersal latib lang karkongor kibade kipara MDC kiramba silong jong kade silong hangni bat kiwai pat kiramba silong kinong yalam jong kiseng kibaper jong kade kadong kathan nong tmai bat jong kiwai ru kibanta rangkat bat kamersin kebasu kia ngayang akan kapor nakaliang jong kakur wanyang kabade kakur jong ikurim jong persala tiblang karkongor kabade kakur jong ki arnut ki khul ki jong iro nangkong haswa bangan ai ki ker kabalon kon ki jong ak wakum kan kapor ngakwa ban sia thu nakamata kaji tiblang kejungi bagi day kalong yeng kalong sem kakur kebawan nanong kendong kesinong kejungi kejingai bah nangena sosolong batkan simpor kumbalai kenta sistem sau kenta ban mare step wada kakaliro pisau thu nomor kata bagi day kinong kendong kibaduna hakiliang baru khoi bat idon ru kejing sulek ran baniang hakmat jopi wakum kana kapor hari wisngau pada ba ngemla ban kiar haka khat artarit janmien hamar bangyo jintep ya kejing klatno kejong persa nilai kendit trap adu kata-kata namar kadang kejeng klat kebangin 4 poin perkan ipersa latib lang karkongor ila simti haladi ya kejeng kit kli ya kalengkor kejeng i ban besar ban peja ban penang ban perstap iki argun kikun namar ba pisu thu iwan kisnam pendong kalau keba adu kata-kata nakabta jimiwat kunta nakaliang juga kurwan yang nyelasannya teli melan hai hakim tabaro jong kejing em kamtam nakmata ikurim ibade ka persa kejumi lembat kini ki arngot ki khon jong i ibade ki persa ksiu ki jomi ngidap tana kejing songo abang perkhat ki kam ki bai persa latiblang ilale nakmata kalong yeng kalong sem kejomi Hendai dah bagi yo pada kubur kendit akajan bet jo khar tarif om tamagina so kendit hari misngo bau o badum letak ya kalau ye kalau sem jimi baro kawai ka ke banjia na ka banta kare ka persa ka jimi ka kurim ka jimi bat khamtam ka ke banjia na ka ta ka ki armut ki khon ki berada pedang jo ka jim pulih Tenrai hapreng jong ki wakum kita ki jong perkhat ki bas kia hadu kata-kata ngidon pada ki jong so shania ngidon ki jong so muru na kata ki nyakha jo ki armut ki persa ki jogi
kibade ki mem ki persal ti langkar kongor kibala julong ke ketika mon ke ketika diang na kebantah kini ki persa ki jongi kibaju don hasenda ngile don syajingai ba nang ni ngimla ya kebale ki kila simti om tang kum ki khon kha hari kila sim kum ki khon kum ki ksela jong kata kede ki jing kermen kebangi sio kermen bat kebangi kermen ru keban nang ni sakmat lele hadirin bai persa im don show i persa i baju la ibala ibayai baju kit haladin ya ki kit ban besar ban peja ban penamar ustad ikli ki khon im don show ngangai baki di kinyak ha ki bai ki jongi kin nom inok khun suan pitip ni don sia jingai ba ku mangal ong bat ni hanong kendong ngemde ki babit ki babiang ki babon na prijungi ni ki nomrem ke bai makarep karyang bat kalau ku sito ngi ban perkhat ya ki we pat ki bantal jong ke jing im wat ya la ka jong ke jing im ro ni haban yak sat hadu kata-kata ngem dan ya kalat kalti na ka banta ban perkhat da ko moy pat haba ni ya kendu ya ka bakum kini ki jing jia kata ka de kendiat lengkot ke jing snow da kana jemi kum ka kurwan yang ka bagi snow bakalong akor yang bangin o bangin ayah ke jing keren sikentin arkentin berpenpau ke jing songo na ka banta jopi ki kur karkongor bab ngangin walai persang indon syuro ai bakajade ke jemi lambat pi ki kur karkongor kum kinyaka jongi kanye beteng kanye sa kat ba ngidang im dang sa akan kasla jongane ke pertai kini ki argot ki kun ki bai persai la ora sedian kilong ki sakhi na ka banta ka jede ke jongi kum ka kurwan yang lambat pi kinyaka karkongor penparu ke jisongo sekretera ketian nagta baro ngamla banja kerteng kibala sim ya ke jingkit kli kibala ai ke ketika mon ketika diang ban ai ke jia rablem naga mata ke jingjia nagaliang juga sinong pila simti halade ban pedian be pila ti ikam kijam baro nagaliang ki perlu ki perjor najan ban jingai pilewan ya kaban ai ya ke pentingan ai ke singan ke bakum kali por kuble sibun nagaliang jo kiseng ki paper ki bangamla banja kerteng pem simla tangkaya ke por ke jumpi ya ke banwan ban yaram ban ai ke jingan ban ngisngau baka jing don lang ke jumpi baro iwe puwe kalau nyat no ya kita ke jing dum ke baka yangi haka bakat do naram kena buktir na sutru badan don sibul ki batab dan pendam ke jinsumu ke bakongsan nagalang jungi kum ka kurwan yang kalau nagawan taki patba jong kanong thamai konstituensi kibala ibet ya keban syariah ya persa banlong MDC jopi jen hadu arpos nam kamde ka kam ka basuk lamda de ba pi kipat ba joka kusun CPE ya ni snotho nama kata ka jimpang joka dono o ni pang ka dono nagala jongi hare ni snotho baragala jo pi pang ka dono bandu no ya la ujong ubreu ba PPE ba pisania kadu yawai ngakarpat ngagalang kabalang hangne hama tumai pinsel ba banam klan ban ai ke kersan yakin ki persa ki jongi pada ka ye kasem jo kini ki nyakha jo kini ki khun ki persa ki jongi ro pin bu lan ki jing duai borlah pedang jo ka jesu kutlan hak bakum kan ka por regingan baka jim kutlan hakmat jongi ki breu kalau ka jing syamlan hakmat jong blai kidon sibur ki bangga sude ban kran hak bakum kan ka por reka por kamsa nomor tangan petkut no ya kan ke keren ke jonga tetu blay unkerku ya pi baro kat ki balak badan hangne kendon sibun ki bam semlak badan hangne ro dengan ki lapha ya ki kubor solem ki joki ni ai kublay bagi priang dan basowo ya kita baro
Itu boleh berku ya kapur basak juga resmi. Boleh berku ya pibaro nak bentak keburon ke boleh. Amin. I pastor Nathan Dingdo belum chairman Jamaica JSM late on tap akan ikajan miat ke pemerintah. Lisbon ini kapor ya kebana kalian kaying bat kabalang kala ibet ban ai bentalam ini kum ke district council. Syua bangan ya cekmat asal ban penpau jin sulburam ya baru kibaidon lang akan kapor ki teman pesan ki rambak balang ki rambak shnong nang priem ba banteli presiden jeng senjuk nong kikam shnong nong tmai ya ki seng halang bagentup ya ke HNYF ki SU bat kiwe seng samla seng long keme jong shnong bat kamtam ya kini ki arliang kur naga kur kharkongol bat kur wanyang na yang haga Singapore na kalian ka Khasi Hills Autonomous District Council ngedon lang hangne I chairman I babla idan deputy CM ba PNCM iba bendo emlanom buat kiwi-kiwi rang ba soban shimru gini kala ban ai kublai kerpang iba edelbat nongrum idan lang bat ni MNA atau ba Jimno ba kiwi-kiwi na kalian ka jongi kumka district council hadin bagi yo jingtip ya ka jing klat no iba latip lang kharnuor iba miju khot ye ba he kalong ke ek ka jing susi ba ka jing do yangi kum ka council hoi nilai kendu ya dan kendiat benai hau benai naitung kadai kador barliur kebangidan hatang po district council na kaliang iba he ilawan ban yashim bentai but hapadeng kejing shitom kebaikit hakamet kejung I nila keli I ladalong kabala balip him res no hayem Henry kamensim ri bahe ban shakri yikipai ba ya gajat penriu kamshim la penduk mensim la kata gajing shitom ke baidon Henry wat haka dorbar ke bangilong hantai dan mentah dan katu kat ni benai ho benai naitung ilawan ye shim mentah bat katu ka dikasngi ke por ke bakhadu ke ba inwan banyu kejat hadis di council bat hadin katu ka nisngi ilayo khubor ba lara no I Shah hospital but na kalian kayeng kila persyam kat bala ban ai jing sumar ke bahatam gilai kendu yi kurim jung I yi kong thei balong hinman wat ha nong ba dalhi apadeng jing sumar bat gilai kendu ru yi bat ki bahayen wat hang ni pot nong ba shlong hadin bala wan phai nang the I ba latip lang ila mi khmat e kanong thmai constituency Syah kayim dorbar Kawan District Council na duksinam araja saw but klemput ila job kinti hadu sausin sawat haka samoy terikam hangtai po District Council haka jing shem gajungi kat kumki records ila bat bun slam bha kum EM haka jing shakri gajung I kini ki arpo tuli ki snam khamtam ya kaba ila batru ya ki artli ki department labun snam kata di ke department ilaka kaba pet habide ki kam shnong kam hima kam sima bat kaba arpat ila bat ya ka kam trade bat hakini ki snam kiba ila dan hapo district council ke jingno senyan ke jong I kalong ke belabun ya ke bah kini ke artli ki department ngilaban kenmau khamtam hake ilaka ke babun ki shnong ki hima ki badang dan hapdeng ke jing ya penbet yo put usang
ji penbet iki kam shnong kam thao iki kam hima kam sima iki kam siem ki kam lingdo ki kam menteri ki kam bakrau de kapor ka jung i balala ban sandur ban penwandur habe de bakakam ilaka bat ikan maru akapor bi bat kum iem treat ki babun ki nong khai banabar jela ki kinyo bat ki kyo ba namar long briu ubaya bet bat train la kakam hakapor ba idandan ha district council ndai ka basuk ban yo trading license hakapor ka jung i namar long briu ba benya briu ba thik bayat kat kum ki kendon bat kani ka pen i ba ibahe ratuk lang ipendap ialah ka kamram kum nom khmat da kamen sim jong ka jing i ya kari ba jai penriu bat ikipat ba nakaliang ka district council ni la penlong ya ka condolence meeting men si thoding bat hakani condolence meeting lai shimenta da baro ki bat ki MDC bat kalong ke eke ika ba khampla ba hatu ka sngi ka danru ka program jong ki hima sang pusautuli ya ka bangila pensa ni no eta program ban penlong no da condolence meeting ringkat bat ki kadi ke eke ka jingilam bana jerong baba he la bat tengkum u ilaka bat nilayo ru ban kenmau burom ha condolence meeting lagi nong sensyar paro kajing no senyang kajong i bahe yangi habot council kamkut tang hakini ki atli ki kam beibat kini arpotuli kisnam henry bahe ila create ru ya ka record la ne la pensa nam ru bansa hakathup jingken mau hapo kajing LNT jong ka district council ya ka ba ila long way na padeng ki MDC shimat iban shimti lene ban bat ya ka kam CM ya ka ba 4 judan ko hakini ki nyop hotli kisnam ban ja kunta ba he kalane kanam ko burom ka jong i hagjing trekam antai district council habangi snap ye ki jingkran benadu pasdang hadu mentat bat ye soru na ka jingkran jong ki nong kershan ila sakhi ba ki babun ba ki jingno senyang ki jong i nakamta ke imlang salam hadu kashnong katha ngisro benut hakarta ka batang san pulai si inlet not na pedeng jong i ba he henry kadon ka jingong haka jing im jong i breu compare katnus nem ngi im henry kumno ngi im kata kalong ka ba dakam hadu kata kata bat ngai i menta kasngi bangi ngap lingbang ni jingkran baro kibla yo bani shimenta kani ka pen i ya kata ka jingno senyang jong ba he ka ba hadu kata kata ka banginam la ban klen na kaliang jungi baro bat khamtam na kaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council namar takadaw ngi pha e ka jing snolem iki bahayem basem ikurem ki khun baro Ihman ki para ki persa ki kini ki marjan marpa ki nong kershan bat ya ki pai ba constituency ki bala du no yu ni rang ba nong ilam jong ki bat jong ilam next cam bain ai ka jingkar khu kerpam na shilen dat yingi ki badang dan menta bat na kaliang jungi kum ka district council ni play ka jingkhan nam ta jong phi kum ka ye phi don kan open no ka jing e phi don kam bani kran bat ni bani kendu kino ki kam ilong bakloi ban ya don bentalang bat phi kum ka ye kum ju ru na kaliang jungi kum ka district council ni play ka jing khan ya phi kum ki nong kershan jong iba he de si ki kam ki jam ki ba klai trai barok shkata ha ka jing stom ki jong i le siki dangdan ki basak teng ki nonu ki kam nakal yang jungi ni kloi ban yatrelang nam ta ka bha kamyan ka bet ka bian jong ki pat ba ni bar kum juru be de ki kam shnong kam tha te sai sien pa
nakaliang jungi syabangan syom iba he lalong way niki rangba nang ilang lada shim yanga shimet lalong kum uhman hakarta lalong kum uhman hakakam te ngin sudai ban kutang hajingkran Henry yakum ni nang ilam nakaliang ka executive committee jong ka KHDC ngila penbait bandon yakan ni ka ceremony ka baniong ka last post te nga kerpat iba hongbet pan wan syakmat ban pendap yakan ni ka bentah publish pun Kublish boni pastor bapnya berpedap ya kini ka jinglenya mau hadu nam ta jong MC bang jukot i bahaya te kum nakaleng coka diskontel kum malai penbet dengan puli ini ki program kum malai penbet dan program kendiat te swa pani penungkam kini ki program ngan puli kumba kalong te ha kaban kong nakaliang jong kate kasil de autonomous council ni pau ye jing si alor ki jing do no yo way na kot kate council iba lati plang khat ngor ba ki MDC ki ju kot i ba he te ha kani ko por kum kata ke jing le borom khadu nakaliang kate council ngindon ya kini ki program ba lingkot ban le don borom khadu da ka ba ngimbu nakaliang kinong ilam bahakli do jongka KHA DC bakandon ru ke jingput last post kum kadak jong ke jingburom ya ke jing no sinyang jong ni rirong ba bakandon ke jing subjar armine ngakerpa ya kini nong simenta pan subha banle ya keberkam te hakani kopor ngakerpa ya deputy chief executive member bapnya NCM man subha banbu yauni usunti lakapat ya Sherman jongka KHADC ibala lam prangla bain wan skmat banbu yauni usunti nangta ngakerpat ya chief executive member bapnya NCM man subha banbu yauni usunti Kalau kerpas ini Sherman juga KHADC ba lam prangla subha bin pokok university kalau kepala CM subhabinan bambun steel pada din jangani kanton ka last post nagta jongi MC bunjuk kali bahaya pangandon kecingnya last post pakadoi bat kerpat ya baru kiberanang hari por hak por pa petaya ka arminit pan sambiar subha panyangalang kumgarak panai ka jimbrom khadu nabata jungni uriromba budan hakani por kublai
toh kublai. Pak Kulis sebentar. Pak Kulis pun nak kalian ka cungi ka program ka lakut. Akhirnya ni dalam yang kikun. Ingkong siya na aingo yu play right and right ba uladan lem ringkat ba ni hadu kini ke klima ba ngin pendat ya ka kamram jungi ba le buram khadu ipa ba e jungi na yang hangi na ka yang kikun ban pen pa ke jing sngo ngu na ka benta jing le ba jongpi yang ni kikun na du ba dangkha hadu ka klima ba pinlit pai no na kini ke slap petai kat ni he ni san ni long real ni man real de namar ba phimju klet ban pindap pinbiang bat sinran yangi hakti hakjat malah kapor pa be menta boble ula khot no ipi kat nu ni dap de jing so si bat jing so tamang kamin sim bangila do no ipi pa be bolong upa bala uyai unong sneng unong kraw unong lam limti yangi hakane ke jingim haperthai unong island simingi haboro kilyang bangin kiu seprang hakajingim bat philong ru uparlok bai yejantam e jungi pa bai khublei sibun e ya kijing trace tom chompi baro sijingim na ke pinta ki khun ngimla shu ban siu kilyang ya kijing le pa jompi pa bait hendai tang ke jing duai kerpat boblei priang hun yaki haka hima jong bat pinyo shongsuk junom hayu try kurkulam pa bait ini najrong banginang he nang san haka akor ke buram nginyai putu junom yaki jing sneng jing kra jongpi let suk pa bait thap min sim e jungi chadwar ble kuble shibo Ngayeng hakani kapor nakaliang jong kayeng kum kapersa kabahe ro jong imadu latip langkhar kungor ibangi jukhot i ibahe hakabaning kong e ni penpau ka jing sngungu ka jong i oblei na banta ka jing im ka jong i ka jing ya tenti jong i kam sim long ka basuk hendrai hapadeng jong kita ki e baro oblei uba inget bat shania udon hasenda bat i lingkwat sepang jong i kat bala ngakwa ben penpau hang ne iba he imadu iladei ukun balai bat bakat do jong ilit Israel silakar kungor bat ilit Joel Maunai lakaya i haka handriu tarik u Oktober kat kendai spa hanyo puwei ila pendap ya kekerdan pule BA na Shalom College imadu idon sangot kikun katalai kikenthei bat ar kisimrang Kendiat ngan pai syakalenti ya jong imadu hakakam syakri patba. Kabala sedang da kajing seng ya kaseng samla bhalang nong kariam ha usnem kat kendai spa kendai po But ila longgum u presiden u baningkong jongka. Ila longru u founder member jong kaseng HNYF Hinyo Trap National Youth Front
but ila long u founder secretary, but hadin ila bat kum u president jong kaseng tat hadu ba indayale yak election MDC naka nong thamai constituency ha usnem Hajar Sao naka parti knam. Naki kamba imadu jongi ila le hakapor ba ilong kum unong yalam kiseng halang batru kum MDC ubala job sausien kinthi ngin nganom kran shapang jong ka jingno senyang jong i namar pi kum ki pat ba jong kanong thamai constituency bat kari bat kajat penriu pitip khamha. Kumta nakaliam jong kayeng ni penpau ka jing sngungu ningkong ya kabaladon hasenda jong i ha kipor baro bat khamtam ha kapor ba imado ila kham shitom ni penpau ro ka jing sngungu ya kidor bar snong kedem thring bat nong khriam kibaladon ringkat bat kayeng kasem ka jong i bat ru ban penya ya ki kam ki jam ki badon kam baro ni penpau ka jing sngungu kerpang ya ICEM ka KHADC iba penyat sings im da benta ka jing kershan rat ba jong i bat ka jing no senyam jong i nado kapor ba imado idon preng ka jing sumar apot Delhi idon ru preng ka jing sumar hasibel bat tat hado kani kasngi ka jing sngungu ka let ru sha ki para nong mi khmat ki bal ai ka jing kershan ka jong ki ba pher klem da jer kerteng kumjo ru ya ki kli nong senshar hima ni ai kubleru ya ki balang baro klem de jer keteng ki baju kershan yai madu ha jing duai ke jongki nadu kapor ba idang sitom tat hadu kan ngesngi nga ai kubleru ya kador bar snong ya ki dor bar snong baro hapo kanong thamai constituency ki ba imadu iju tre ringkat na benta ka jing don ringkat ka jong phi bat ni ka jing kuble ka let ru sha ki seng bhalang ki ba pher ki baju ai ka kti ka mon ka kti ka diang ka jong phi ni ai kuble ru ya ki school ba pher ki balwan smulam na banta jongi kum ka yeng ka jing kuble ka let ru sha ki kur ki kha ki bahayeng ki bahsam ki lok ki jor ki bana jingan na jan bat na jingai ya ki para marjan ki para nong song snong ki balawan ban pensinga ni bat ru ban kit ban ba ya ki kam ki babon ni pen pau ka jing sngungu kerpang na benta ka jing era bat ka jing long lakloi ka jong doktor RR Kharbuli jong ka civil hospital ki staff nurse baro ki bala yarap ki bala ai ka jing era ka jong ki bat ki bala ai ka jing sumar ka bahatam na benta jong imadu ka jing sngungu ka letru sha ki staff jong ka office KHADC bat kumju ru ki staff jong ki office ki ba pher ki balawan ban sngolam na ka benta jong ni ai kubleru ya ki para marjan bat ki para snong ki bala ai snubha ya ki jaka ki jongki bangin yo ban penyeng kali ka ni kasni ni ai kubleru ikilat pathai kubor ka print bat ka electronic media ki bala yarap ban penpoi ya ki kubor imado ilong kumne kumba ilong day namal ka jing iet ka jing kershan ka jongpi ki patba kanong thamai constituency ngimla shu ban klet ya kani bat ngimla shu ban siu kaliang ya kani bat ngidon tang ban ong kuble shibon ya pi haka bakhat du akwa ban panma ladang akum klet ban ai kuble ya no to shem ya kani gajing ai kuble kelum ya baro shua bangan penkut syak yang bangan ya thu satang khandiat saphang jong imadu ilong ubriu ubasmat ubasting ngaken ma nadu bangadang red Beman kasni sandi julum ki sedap nyat keu ya ki janyat kti ya ki nap ki tendong sliding ya ki lingkarat mat julik sa lek sa ya ki sapung bat kata kala julong garutin gajong i ilong du beri basmat man khestap bat baju penut por ban pulih ya ka Bible ilong ubri ubus ngurut bat ubalong approachable ubasok ban keren bawat ki khlong ki khna ru ki khenya i kom uparalok
Ulang ubreo ubadon ka kemat put samarke bat ubajus ngotanan ban penirke bat ikemen lam yakiwe nyimla ban len maka jingkhlak no ka jong I ka long de shisha ka jingdo ka bakrau om tangi ka ying ka sem ni kenja ya pi Henry ka keteno ble ka pen kan mau yangi God's timing is always perfect. Ki eke ibaro kilong na kajingtip kajong ublay. Ban shuben rap kandiat ya ka eke ba iba si iem ilaong ba niyo I shisha ya ka dedication kajong imado ya ka kam kajong I bahoot kaladon ka session ka balay singi ilalet ya ka singi ka baningkong hapadeng kajing pang kajing shitom kajong I Hoy ilamut sa banlet kasi kabaar Henry hang to kamit imla shu banwit tang ko umbiaru Henry kani kajing shitom jong I kamshim la khanglat ya I but what happening kajing shitom ko blajuru idon new I shisha kita ka dedication ka jong I ka kam ka ba itre Ninyay pertu ya kajing long babha but ya kijing sneng kijing kraw kiba ma I ila ai yang ikum kayeng kasem ila pendep hok ya kamram jong ikum ukpa ya kikon upara ya laki jong kenen ukini yang iki bersa padunong ya lam ya ko constituency bat kumdo ya karibat kejat dengdeo to ai ba ujo beli beri ubasumar yang ini undon kat pi ni doai pun kerkhul pi Kieng kisam jong pi wat to ai baka jing suk ka jong kan don reng kat lem bat ngi baro to kan mau lem ini bat ka hing ka jong ya ka jing duai bo bleu nai bor bat pentingan ini khat do khat wai ni kum ka yeng nyim la ban seu ka liang ni pi henry ngi kerpat ya pi ba kan shimanta na ka jing bam ka bangi la pan kre ya pi kum ka dak ban ai buram khado e pe madu ka bersa chong pe kan ai ko ka ching pe lesuk madu Ako maning kong kayeng nimla krem di penpao ka jing songu yubilay. Wa ay ngi kanikalat manginiyo ban ay kaparom khadu imadu. Iti ba kren mentan ni ili hamen jong nga di persay ba khadu jong I. Te kum bu pi baro piatip imadu ilo ibri bishput sam kibe. What tiki Ko jing rai jong pi ni I kadur ka put samar ki ga jong I. Habang ile bet I ha hospital. Wat na la aban kren si bun gi kentien ru. Kadur kamat jong I ka put samar ki ba. Marhakini ki sni ba kadur jong I. Kalau ba jing pentien si sayangi naman ni I ka jing klan ka jing nyet ka jong I. How try but not pun imjing Jesus Christ. Let's see ilatim bakapor ke jong I kalajan re imshimna pen pau ya kata chengi man mangile keren ni I in ong to jam no o juti mo jusir ni ni ubliu dan kan iko mo yang tong yang pe madu ini na shi ni man na shai iko mo imshu pen pau kata ka jitra pananget kata ka de Om nakabor ka jong I hindi kabor ka ublehi u ay hei ibu mansim ko jong I. Ti ijulong ubri u basuntanat nishtam video ibarok shisni. Nara pin let shayang jong I. Pinyosno baka radio kan shutam may ping baka phone ka jong I. Ti maso baka de kabade yang haruban ay ka jong rai kado. I ka jong rai kade ka ktiyan no me. Kawa karteng scars in heaven.
If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held your hand a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. There's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours is healed is healing mine. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are in the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight, the race is won. The pain is all a million miles away. For the only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are in the hands that hold you now. For the hands that hold you now. There's not a day goes by that I don't see you live on and off the better parts of me, until I'm standing with you in the sun. I'll fight this race I'll run, until I finally see what you can see. Oh, for the only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are in the hands that hold you now. It's so kumado siyang sakaktiyo Jiso. Tôi ai ngộ yêu lấy na cầm trà cái cầm trà bao cái bên ngay yo cái bên bên đẹp cái bên long cái chính kren cái long cái chính ai cái chính snow lem cái bên snow but u play un kurku ipi baro but u play un nam kurku kerpang ya cái yeng cái sem cái chính ile ba atup lam kar ngo gayang ha cái ko por sa hisien na gabalang presbyterian nam thmai
ya ka ban penpau ya ka jing smolen ya phi kum ka yeng i kurem jong ba la tilang ki khon barok sanmut ki men ki jong i ba he i kini jong ba he i badan ka ko por ban ki weide ki badan ka jing dai ka bachan kum ka balang ni penpau ya ka jing smolen chepi rengkat bat ki jing duai bo blai un jengok kerbang ngi phi bat un yai pen mat api ya ga jing pentingan ka bakan jablai kaban serput serpai ya ga donut ka ban mong ka lapat ka jumpi ka khti ki jumpu ka banyak no iki ummat bat kumju ya ga jing suk ka bawang na ka khet ka jing isnai ka ban ri jai jai ya ga donut ka jumpi bat ya ga jing bot jing perkhat ka jumpi how blai kum ka balang ngeli bendu no yuni para bangai bat ngimla kum ka balang bat aimu yu blai nagam da ka jing im bat ka jing shakri ka jong ile bat latip lang karkungor ka balang ka don kalong ka badan bok bat ka balang ka da kalong ka sarum namar bakalala ya ka ban sai syagari bat ka jat bendriu yau ni uduk hot jam ka balang yau ni urang ba uban ai ya ka jing syagri kum uduk hot unong mi kmat syaga district council haki babon teliki senam ula pendak hok ya la ka jong ka benta bat ka balang kamdan daki wahi pit ki kimtin nrei ban penpau so hisin ya ka jing snongo yo blai nakam ta ka jing im jong ne du khop jong ka balang ubala sakhi shak perthai limba ka jing im bat ka jing trai ka jong kum ta ngi kum ka balang ngi kermen ngi kit bok kit ruang ban ngi tuai bo blai so hisin nakal singkai ka jong bat kini kibola ino shedin bagani ka mensim bakkan ni kajing syakri kanum litno nrei kan yo jaga haki khun ki kiti ki jogo ki banangla ya ka banra ya kan ka syarat ya ka ban yai pentebe ya ka baban ai ya ka jing syakri ya ka shnong ya ka ri bade ka jak penrehi borokowe ngi khot di phi kunta kum ka yeng ka sem hoi kum ka balang bat kinong syarai ngilai yo ya ko por ban lit jungo ye ba he lagalong ha yeng balagalong ha ka jik jaka sumar bat ngila kershan ye i badi phim ka yeng ha ka jing duai bat kum ta nga khot ye phi ikurim jong ba he ki khor ki kiti ki bayang ba sem boro phila ai ya ka ba bhatam phila le ya ka ba bhatam nrai tu pediang bau blai ulale ya ka ba kham bhatam ka ba ka perthai kam shum lang pan ai ula ai heu ba he ya ka jing pen kia ba ngai bau la bu ya u ya i ha ka ta ka ri ha ka ba ki jing pang kinum la shu ben le trai kli ba ki jing e ki jing le ila la chilia ila su hakikti ka jamu jisu unang penim to ai bagani kan long ka jing penteman ka jing pentengan ni ki ko kan long ka jing pentengan ni phi ki khu ki kiti ba ye ni ka jaka ka batli uglai un pendau ya ka da ka jing don ka jamu utrai ulong unong ap lambran baba nganom kerudo ong ka ktien ka jamu play ublai unang tukshan ni phi ublai unang yalam bi phi ka yin baru blai nang kershan kumju ru ya kipat ba jong nong thmai constituency ba ka jing duai ka joki kan long wala do ba he ula le no baru la kut ka jing shakri ba blai un sai se hisen na ka constituency gurni ya ki shakri ki barat pa ki benang ya ipetai ya ka ban ai ya ka jing shakri ha ka yin dar bo tha an ha ka district council bat kumju ya ka mi bade ka jat pendriu ublai un kurku baru ublai unyai darukak bapi
Ngi de beteng ni ke jing syakri ke jing ngi ni snok ti lang no. Ya ka ban ruai ke jing ruai ka bading kong ke bala sam ki kot ben kedok ke jing pi. Ke jing ruai ke bong Jisu long ulok bakodor. Baradian gini ke jing ruai. I jangan pesan endruk sai. In sayalam ningi ke populi ni ke kecil ke jung ulai. Bat kum juru hagi jing ruai. Ke jing ruai ke ningkong. Jisu long Tasua min ya pai lam so play kiting duai. Tungi sa skor kato kat ni kendat di tempat nak kiting ke jong play. Kitab Yesaya kolom gwas sok pat keban riu ada kopra. Kiting jong boom to perta. Wei te boom ngan perta ayu. Kada barok kolom pelang patiking tenat jong ka barok kolom kumus ntiu kerengkau. Uta uplang wiat terkong. Uta usentiu utelorna. Nama keting besar utrai ka behlo jong. Sisa pailang ulang uplang. Uta uplang wiat terkong. Uta usentiu utelorna. Mereka tin ublay jonga kanle pangkut. Kita dong ujuk kalau nong kepakat sah, kepakat kepenengkom, kepaar, kosan. Ubreu, ubalakan nak ubreu, ulang ubah hendak kisni. Baru badak kejenjang. Warmi kumusun tiu, telaot nak yu. Upet nak kum kesengil ru, buat ini. Dia baik lagi kemat hau bakat ini. Buat me penuan yang sedang bisa dalam buat ni. Nama wal panti kena ya kisni jong u. Kacing ken ki benai jong u ki dan hame. Buat me labu ya ki pu jong u. Ba umma ban rengkang. Gospel kat bukum gadas kolmong gwasipo berkat gwasipo karwei katar. Kolmong kabakat wei. Kolmong kabakat wei berkat kabat kusan aku mureu. Ujisu ulong haka ngalong kata kajing mipat. Pat kata kajing im. Utara ubangai hanga la ulayap unyo em. Baru beriau bara uba em baru bagai hanga. Un om yap lano. Kecil kebaan upol cok Timothy. Kelnong kosau berkat kebahan riu bahinyau opera. Nama yang alat hek nak lupa kum bejeng ayu di. Bat kata kapor kacing lek nak cuma kajan. Ngalai le, ira tak kajing le kubha. Ngala pendap ira kajing pet. Ngala ri ya kajing ngai. Nada umenta yang ngala bu kaya tak pasnya jong hok. Ya ke bau trai atau unang bisar hok un ai hanga hakata kasu. Ba om tang hanga i. Nrei hakita baro kiba i ya kata kajing mi pau ke jong. Kalau nong kebakat sawut kot kemelengkong. Wat khi kuslai na kodon no jong pi. Tungai pi ho blai. Tungai hangaru. Akiyeng upa jong adon gon ki pulet song le. Lomda kum tanga la ya tu ohi. Nabangan selip na ban krek ke cakra pi. Undang la na wat bangal krek ya pi ke cakra. Ngan wan pat bangal simti ya pi ada dehi. Bahak bangal long manga. Hiru hila bangal. Tu belum kurku, ini kentin tu bala teruskan pergi ni. Tanya tentang ini doai. Mulai buka jini buat neng.
Iwan bandam pak sajat ki pak hui ki jume ko try. Nungkong ban ai ka jingo ko borom ba ka jing pendan borom ya ba borom try ki met ki mesim ko jingi. Ni donna ka ni ka si ko try ha ka ni ka thla jo ba ki yin. Ka borom ru ka si ka pak hui ka ba kentang ko jume. Ka kum ki ba ngai ni ya ba nya kiau lang ha ka yin ka pak hui ka kentang jume ba ni sekri ba nya ba pendan borom ya ka ka jume. Henry hak bakum berkopor. Kum kabalang rengkat pat kini ying kesem rengkat pat kini prabangai kipi kucungi kiri orang ba bat ki prolog ki prajor ki baying ki basem par kat ki bela bay no rengkat ngire dei bandon hakari ka flow to ki nakabanta ban pendap jangan ke benta ke bakrau kucing sekri ba kucing ai borong ke khatu yo we na ki de khat jong ke yin yo bo mala khat no yere de hi man ha ka khat arter ni ngo ya me sai na ma ki ke bahar ke ba mere yalam ki kum ke yin na do tu ko si ka ba mela khat no yo jong sekri sire de hi but hado hakani ka khlep mat ka ba manta jing doai ki tingi kum ka balang nak manta jong ki kum ke yin ei baro ke long ke biya pe ke biya ti nak manta ka borom ba jong me bolong try cha ki mai pe ke si ke jingi ngilom so dong ko try ya kan ka suntuk bani pendap ye ke benta ki bakha nak ki bilyang jong ki benta ki ba pher ban ai ya kan ka borom nakapanta keting sepri ke jauh no pun bi ujome oi mai kum kapalang amdei tang ke yeng kesem kapala do no yau no sepri ugla don ru ika jing na senyang nakamta la ka jong kapalang ke jong angne anong tuma kalong ke jing du nakamta ka jong ikum kapalang ru oi kalong ke jing du kumangina yosno nama ke jing kren ki ba per Mereka kentin ko ca mai ko try. Kebahikai bat kebaik penyarap ini begin sungtu ya kecing sisia jang mana kecing em. Bagi em harek patai ni tahap de kecing jenjar. Ni long lu ke bakan dia kisni. Bat ni ton kecing siam kecing mat ke bagi em ka ni pot ko try. Ki ba ki patang ki ba ni banyak lenti ki ko karam bang ke ki long. Ban here kita ni ke dalam cincang kecing yang kecing ni. Orang yang layak snow, nama kecing keren kita sekat parah aku tuai. Kira ai, ya kecing sekai ke bawah tam ke bawah lapan deh. Pani macam tian lu kumu bangai aku tuai. Walaupun kan mau ini lama jadi kecing kecing sisa betul le. Bola yang le, ya tak kecing le aku bah. Ban mentah, walaupun keren, nanti kau ipat kepasihan. Kapal berkait nak bercak berjumpa. Yarap ni try yarap ni kini kini kesempah aku weh aku kumpul kupor. Dalam wajan kiking kepada depan pas ngom perinjeng ikin dalam kubor. Ban ai ya kecing pentingan kecing persiai. Badi kesan lem ya kikum kini kesem. Ban tiap babas musuh ya kecing siap kau try. Bom don weiru ubre ubalak khana kabriu. Uban ang yo ya kasni jang kecing ya. Usakri ujung mai ko lapan kan mau sakmat try. Udan hakarta kapal khat malak khat no yu. Anriki kam ki bopun satak ki bola trei pat bola le. Nakabanta lagi yang kesem. Nakabanta lakas nom ka thao. Nakabanta ka emlang ka salam. Nakabanta ka bala. Imata tiang ko try. Habol riru ya ka jong kecing ngek ki jong hado ko bakut jong kecing il. Ngong thao bang ngek. Lau la yau. Un yo ya. Ni ngek ya ka ni ko try. But I bor ya ka yeng ka sem ro kan priang ya ka kecing si sia. Oh jeng ilang ri wi pi wi. Walaupun kan mau ini bangin am ki ku swai. Ngek ho blai ba ban ngek to have try to su.
ubalang yap beri na tak beri kibacat kibarem kibakongi minami na likatwa ko sa ban lei solo jeng tak ban pendak ban bo ya kana kabasa ban thai ya kado ma sakado ma ni thwai ban nyawa mi men pelai ini ngila ban poisuk halo jong tu ro ban pendak ya kadi sakri ke padang sa jong ka leksi oi ni thwai ru na ka banta ka jing sakri ka bangi sayo asal ka yi kawan solong ko bor tak ka jing pencingan ka jing anusim ai guys kan ba me lo jong mesim jong me hichai men punyo akan ki kun men punyo akan ki kuram men punyo akan ki persra akan ki men ting ka sambor ko ai ya ka jing sem mesim ko thmai ko trai ba ban ai ngo ya man ma ki bar ki ba man le ka jing em ka jing Pediang ni ada kecing sekali kecing ada kecing. Maaf nor try kecing tu nak kita mesti. Namanya menang pan try ke kumrei yang kamu kebukui kecing ni. Ni pan kita tu try ni Jesus. Tau glen kurkui ni limba kecing syak skor kecing puli kecing ulai. Bat kumju kecing dua limba teman mesang. Kani kalong kecing pentit, kecing menahan kalong jong kebalang, bakabalang kal penbet, bakajing sang pentegan kani kayem, kalong lasai kesengi kapor san baje jangi. Kamtala kerpat iki para bengai, bagi perlu kepat zor kebalang ni pelak por, bani don biang susien bat kayem lasai jangi. Haka bengai kersan lem yaki, menyesulak lem bat kia kecing duai, bagi jing yetai kecing yesulak nakaktiin kejong play. Tekum tu ngela poi shikabawai jong ka jingiseng hamni plau yin u blain kurkui ki benta barok ki bengyo man pendak batu ai bagi jingkren ki bala penpau ki jing ruai ki jing puli ka ktien ki jing ublai ki jing duai ki kentien lamprang ki bengilayo tu ai kin long ki umjer jong ka jing pentengan na kamta jong pi kum ki dekot jong ka yin Mapindang lang apan ma ya kajing terangkat kajing yalang kajing uplay. Minimi rangkat nang ni bagai nega met kabasa jong ni para bagai ya kapan ID ke nega met syagado met haulun jingtat jong kabalang. Uplay unkurku bad uplay rangkat bad ke nega benta. Mini penwano dak menyesno ketilang ban rai kajing rai kabaar. Kabaong ngalau hun ka mensim bad utrai. Badadin bangilada Rai kini kejing rai nginsa yang lang baro nginsa yang lang baro pat nginsa kepa yai teman san arbi rakal in skoba ban pelat yengi da kejing keku penwai kejing rai kebaa jeng so dalam kindiat ijing penpana ada kalian kejauh yen kau iki kian pendat itu betul. Semoga maaf ya ngalah kum kelet. Kum kayen nila yo rupan pediang yaki condolence message. Kibangapan maaf na pi ngimla pan pulilot yaki yakani kapor resya yang abangan sujer keteng yaki. Nila yo yaki condolence message na kini harum. Divine Savior Parish Nong Thamai, Unitarian Church Nong Thamai, Sengkhasi Nong Thamai Madan Riting Pelun, Chief Minister of Meghalaya, CEM KHADC, Shri Shanwar Shulai MLA 19 South Shillong, Shri Tito Starwell Khan MDC, Shri Lamprang Mla MDC, the Federation of Khasi States, Voice of the People Party Nong Thamai Circle, Office of the Dorbar Shnong Nong Klaus Imship, Dorbar Shnong Pokse, Dorbar Shnong Umpling, Local Committee Demthring Block 4, Sengkenthai Lumia Blood Nong Thamai, Dorbar Shnong Cleave Colony, Nong Shong Shnong Jongkadong Laujenrio Lumput, Office of the Dorbar Shnong Demthring, Kamala Nehru Secondary School, Clear Spring School, Nong Thamai Khasi Secondary School, Nong Thamai Government LP School, Dinet Manix A Memorial Higher Secondary School, Kadorbar Shnong Laujenrio, Khasi Students Union Nong Thamai Circle, but Nong Kriam Unit,
Kinong Gershan iba latip langkar kungor, Dorbar Snong Madanating, Seng FKJGP Nong Thamai Circle, Voice of the People Party Central Body, Dorbar Snong Lauten Rio, KNAM Central Executive Committee, VDP Nong Kriam, UDP Meghalaya, Bat Kaseng Samla Snong Demthring, Kublai Shibun ya kini ki kerwo snolem jongpi, Bat ni penpauru kajing sngongo Kublai Shibun. Semua ini yang lampau. Bawai no jogani ke jing syakri ke jungi, agari ke pelau jogani ke ying, ke jong syakri ujame, ilet latip lang kerkongor, suami try bala ibet ke jing penyat ke pemayan ke jome, ban simno yai saladihi. Bat akapok bawai no jogadi ke jing syakri ke jungi, tuai bagi jing IA ke batap biang, ke jong tuai ubalong no penim jungi Jesus. Kajing ye ba kajau blai bu pa na bon chukut lem ba kajing slok ba thiang chai bor ai ke patengan ke musim ko ai ke kajing kar ku ke balai hu blai ke da shong dap kar hai bat ikurem ijong ba he lat lang kiri ki khun ki jong i kumjo e kiri ki men i ki ba ye wasam baro bat kumjo ya kini ki pat nong kasan baro jong ka de ka constituency agabai bahe ilong UMDC ujongka kini kiju cikar ku kelong rakat ru bagi kum kabalang ru hoi kum kabalang ilanang ye du ikibu yeki paraget kujuki iwei hadin iwei pat andai begin gates kam mulai ai kata kejing petigan nagunta lakajong kabalang kini kiju cikar ku kelong rakat ru bat kibangait kibsyakre me kibang don ko gede kajing isyam kajing kendo cuki kajing cuki kiba don hakane ka ri ka e cuki bat has klak patai nadu menta bat sediki arta kiba bom cukuti amen. Itu kiba wa bai lisran lang ya kamet kujuba ha selu jitem nakale ngayeng la pekra iki bos. Bos kalian kali bentang bersebut, jadi polok ke bangla boleh sebelum kerja sebentar lang namun dah kerja berapa keren.
Hah? Xong, có miệng không? Oh, ya. Kita ngene ora. Ya, kita lain. Kita nang seperti Sky. Kuning jerong. Ini apa tradisional? Iya. Duduk mesti saya nak. Kau nak lihat ya, kalau mereka kali. Itu bos. Apa lawan lagi?
Action condolence message. Audio ano yan? Audio daw yan. Hello. Hello.